Hai paralok, mynta ngan hikai ïa phi kumno ban sei pisa lyngba ka ATM machine. Namar ba ju don ki tymmen ki bym pat nang ban sei pisa lyngba ka ATM machine. Te paralok, lada don na pdeng jong phi kiba la nang hynrei kam lei lei, sngewbha ba phin share lem sha ki paralok jong phi ki bym pat nang. Te paralok, to peit ïa kane ka video jong nga haduh da kut. Bad sa kawei ruh paralok, nga kyrpad ïa phi, lada don na pdeng jong phi kiba tyrkhmat thymmai, sngewbha ba phin subscribe ïa kane ka channel jong nga, bad like ïa kane ka video jong nga, bad share sha kiwei ki paralok jong phi. Te paralok, ale mynta ngin ïa peit. Te paralok, shuwa ba phin thep ïa ka ATM ka jong phi, ïa tu ba long pin stem to phi hap ban phah sha jrong, sha thep. Te paralok, kaba nyngkong phi thep ïa ka ATM jong phi kumto. Te la mih kumto. Te ap shipang te phin klik nangne. Nangta phi klik English. Nangta phi thoh hangne 25. Lada ka mih kumto, nangta phi hap ban thoh ïa u password ka jong phi. Te ïa phi ngan thoh ïa u password la jong, te hangne ngan ym pyni re ïa phi, hynrei phi sa thoh beit ïa u password la jong. Nangta phi klik nangne kaba nyngkong. Te nangta phi klik nangne. Nangta phi klik nangto. Te hangne phi withdraw ïa ka pisa, katno phi sei pisa, te nga hangne ngan pyni nuksa ïa phi, ngan sei 500 tyngka. Te klik yes. Te ap shipang. Te mynta phi sei ïa u lut ïa ka pisa khnang ba la khang. Te mynta phi shim noh ïa ka ATM jong phi, ap shipang ba phin shim. Te mynta phin shim noh. Te tang katne paralok. Te lada phi ïoh jingmyntoi ïa une u channel jong nga, sngewbha ba phin subscribe, bad like, bad share sha kiwei ki paralok jong phi. Te paralok, tang katne ka video jong nga ka la kut. Khublei shibun.